Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing bamdan ki street light ne ka boarding man ai jing shai Harud Surok hagi Bynta ha ka sor Shillong. Kala penongi ki brio bakin yok kabu ban Shong kai hagi jaka ba kamdum. Kajing bamdan ki street light Harud Surok kan wara shibun ki jing sniu na mar ka bu jing mai ka yat ka yang juki patba kham tam ha ka Miet ka yong ka bakilet don kam kerki. Ha ka jing yat nanti unong san Hima ki katu ka ni ki Bynta ka sor Shillong na du ka por shipo baji men Miet lalap ba ka Surok na them bijoy shadu petrol pump Anjali kala dum bha na mar ki street light bala penyang Harud Surok kim shem na trekam. Kani ka jaka ha them bijoy ki brio ki kham tieng banyat palat ya ka khandai baji na mar ka jing bam shngan ka jaka bat ka balong kenja. Nang ta ka Surok banyat na lat lau mali sha pulo ter ka wa khra habalapoy hajan ka lat ban kiu sha wa eng do hang ni kam don yu street light kabala penong ni ki kali bat ki brio bakin yang ban Shong kai na mar ka long ka badum habapoy sha mauro lenti banet sha golfling hang ni ru lalap baki kali ka por men Miet ki ju yang kai Harud Surok na mar bam don street light sho na pulo sha safar long hang ni ru ka dumbha ka jaka na mar ki don ki street light tang khndiat tang ba kim da shai than kabala penong ni ki brio ban Shong ha ki jaka badum Kaba khambun bha ki kali bat ki arshaka banyang Harud Surok ka na school bigi bajoria ter sha PGT college na mar ki don ki street light tang ba kim da khlan than na lor kata ki brio ki yo ban Shong kai na mar ka de ka ba kham kenja kani ka jing Shong kai men Miet ha ka jaka badum kalong ba shisien ka sngi kan penslori ki kam sniu komta ban wanra ya ka jing shngan ya ka sor Shillong ka sor kar ka don kam ban penbun ki street light khanang balada don ka jing shai ka ba kham khlan ha Surok ki brio ki le ran ban Shong kai palat ya ka shipo bji men Miet
tanya kering-kering bukan hak esok dia. Tengah. Yang ha? Shillong College, Bajaria, kita lihat itu. Light. Ke Shillong Sport.